Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilom ki khubor baminta kasngi. Yakakot bala ai kerteng de Khasi States a brief historical timeline 1771 till 2017. Yakabala tho da uba John F. Kharshiing but u Dr. Bodhi S. Rani la pelat pat ba da ke principal and head of department Khasi Department Shillong College ka Dr. E. Kharkongor ha conference hall ka tei ka college. Kajing pelat ya kate ka kon kabade shibenta ya kajing don sampos nem jong kajing yo jela la kajong. Ketika kot balada pelat min haka arpusan terik unailar, kadai ke bala batai syapang ke jingdan ki hima Khasi State, nadu ki arspas nem min shwa, tu mentangin ngap ye ke jingya tu jong uba John F. Kharshiing. Jingpen mi, ya ka kot the Federation of Khasi States, mo ka hau arja ka khandai, ka babatai ka history, ka epistemology, ka politics jong ka Khasi States, jong ki Khasi States. De kibun ngira pelat ya kata ka kot online. Da ka jingya penpej baka Tara Institute of Social Science. Khana makin bentua ki babon ki khana mo ki bakwa puli batip ya ka jai beri jong. But kibun ki universities jong ka Shabari India ki kwa bentip. Tinggal pelat khanang online da ka jingya kut baka Tribal Intellectual Collective India. Ketika kenhun kabangar orang udkhot jong ki rew champang ki baperkhat ya ka jinglong jingman jong ki jai bin rew lom hapo ka India tengidon kata ka kenhun ha ka ba u Professor Bodhi S Rani ude chairman menta jong kata ka Tribal Intellectual Collective mo de ngaso ba ba hab ai kublai u Professor Bodhi S Rani namar ulalong u we ne kita ki samla puli ki belawan syanga ban kerpat ban yarap haka jing tho jong u ya ka thesis bile PhD ya ka haka phang ka Federation of Khasi States ar ki paper nadu ko home ministry ru labon sien ki lapan hasian du ki pan ya ki jap ki jing tip ki pan ko to kot tengok ong online mo simi ko to te komta sa ter ki ong phila ne mat sei sakaba kaban long bek tik tang kita rek bijing batai te kani kalong ka jing ajing mut jing bobon palang ki ru start ki riu mo ki start kot ba ki ru khmat te phini yang ni ngila pen bi tik nadu ka khat nyu po wei ter ha du bon poi nyu arajar khat nyu aspa sau pun riu snam mo kaya ka jing batai mo kini te kani kan yarap ya ki nong thawan kan yarap ya ki nong senchar ki paper bakin tipru ya la ka jong ka history mo labon sin ngilai kendu ka khep ki pai ba ki ong ngim tip kasi bom don kot te kani ka ju pershan sungi kalong kumno ban wara ya kani ka jing tho jing tar ha ka kot ha ya ka kam ka bangiru ngilaya pentelun rengkat ki klik nong sejar nganum la ban len lemda denia ka jing ya telun lang ka jing don lang ka jing ai kti ka diang ka kti ka mon na ki klik nong sejar kis em ki doloi ki nokma ki lengdo ki menteri ki paper lemda dei bodan lang bat ki kumut ki kam ki jam ki paper ngalai tengko kam bat ki mi ki kot kisla ki balai pujat ki badesh mang history jo gede beriu te kani kala pelong ingi ban penmi ini ka kot ngai khublei kerpang ya ka Shillong College ye principal i Dr. E Kharkongor bari Dr. A Nongbri ibade i head of department joka Khasi department ki bala pediang bat ki ba dap ki bala pen ba yarap ban pelak ye ni ka kot mentaksi hangte hapo Shillong College ha conference hall katukan ni ki nong sejar ki badalang ratak por te kani ka dur gede jong ki nong sejar ki kadi kedur jong kado bari ke bolong hapo mairang ha himan oklau kado bari ke basau te kini kendiat kidi ki ngila penbi kini ka kot lem kedop kum niru kum sibenta badrakhi ke jingdap san posnam jong kejala mo te Professor Bodhi S Rani ide associate professor hapo tes mobile but ngila perkre saka kot ke balai mata nomor kidon ru ki ba ong to pidon em ki dur ki dar pidon em beli pim sei ka ya ki kot jung instrument accession shon lang ki to nomor ngila chu tho ki tarik kini kitai
Dia kalau don bon kejingnya bangsa tu ia ka nong rim jok ki khasi states haka bide but haka por pareng Schwaban wan pareng haka por pareng but ndalaya poiga jing secara beri India. Di kendiat kini ki jing tho jing tar ki nyarap pen ya ki bos sarkar ban ya hapdeng gedi jing kulit ke jing keren menta ya ki baper ki jek kam kini ki jing tho kini ki jing batai hani kin long ki jing rap ya kini ki policy makers I haka pang federation ka states but hadin kata jing kondu bat nga ilai I ki jing don ki kot ki sla ba kini ki jing tip ki bangadon ba ilong hato long ne menginya tho no I kini berkhot di kata kala pelong ya kata ka moh ka kala pelong ya ngabangan kan ketik I kejumbu berkat juga ba kala don kam hiban tho I kini ki berkhot namar ngilai ya la jan arpos nam tam banya keren banya perta nama tak ini ki jing itu ya ki jing sencar tenrai jungi beran hani pori khasi jendia bad hagaru rilom garu te ndagila de penmi tu kawan ko lockdown ha jaka khandai ajar arpo te ngamla khlem daklet baki khur jonga kila pensiluringa bangan tho susu mungkin penmi te nakapor skapor haka tu senem juga lockdown arpoi bar professor body esrani ngila ya shim yani ka ya garai ban hadin bagi yoru ya ki jing ai jing mut jing babun ki bala puli to kokot te ngamla ban len ni kata ki don ki ba so persya kata ka jing tho ki don ki ba ai jing ro ki don ki ba la bo jing kali babun ki jing jang tu ni pedang ni dia boro mereka thong jongi kalong ban sei be tik ya ki tarik ya ka senam bat kejingnya inti jong ki khasi states kejingnya inti ke ba arspa saupun rio ngilap ya ki rekod mo ngilap ya ki jitho jitar kani ka kot mentaksi ke bagi penmi kala long hadin kejing ajung mut kita ki nong puli kita kot jungi ke banengkong ha ka bangi persyang ban seino tek tangki senam ki tarik ki kejing ja kita ki senam ki ba Hong Kong san ki bede bat ka ki kam jong ki himakasi ti kani kalong ke ba lese kan nga kermen kan long ke mentoy ya ki nong puli ki kana school ki college ki university bahaba ki don kam ya kadu na history nama ki ladon palat arpusan lai pomut menta ki kana ki scholars mo ki research scholars ki bawan berle PhD ne ki berle masters ki wan changi ban panjing tip halo ka de orkom sencha jungi